Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Komshiban taban penslori ki samla begine khambha ha kapule kaputhi ke National People's Youth Front NPYF kalapin bana ban penlong ye second MLA and MDC Excellent Award na kabanta ki samla ki bawan shakmat ha kapule kaputhi habakren halor ki lat batai khubor President usamla bat scam mangling khoi ulong maya kani ka program an penlong ha katayo bakhat du ubanai naitung ban aimen CM ki samla ha kapule puthi Nalor kataw lakhot laweri ki samla ki banag shnong rambrai banishim benta ha kani ka program. Ti kanik second MLA but MDC Excellent Award ke bangi kumki nongelam jong ka NPWF nila iarai bangin penlong na umtaus nyam namar ba menlasir na penlong i bagi samla kilawan manishim benta leng ba ga jing tristam ga jong i boleng yo i ba kilayo khait yuso jong ga jing job bat mentaru ki ngidang persang biang banle ya kene gejuk Excellent Award mar barash kita ngim jio iba kino ki nongelam ki bashmat ki ai kom kini ki award ban pensul ki samla tenak lang jongi kom NPWF ha rengkat ka jing support jong MLA bat MDC ni penlong biang kene ka sekian MLA MDC Excellent Award bat kita kriteria kilong komne an supan sngawe pi ka baningkong ka HSLC student ki pas bha kamut bangi labo e percentage 80% about bat kamjuro ya kene ka HSSLC student kamut ba student kiba pas bah class 12 from any stream katangi ibu nyok percent sejrong but ya kiba pas bah ka graduation from any stream kata kamut ba nyok percent sejrong but kumjuro ki master degree nagano ka stream mo ngibu nyok percent sejrong but kumjuro ya ki bala pas bah ka ki bala pas complete ka PhD level te kini kidai kita ki kriteria berkumjuro ki percentage ke bangi kom kinong yalam nila besar bah ya bangin bu kenang bakin yo ban ya sementa hakan ka Excellent Award bat kumjuro na lada pikwa ban tip kham bnya ya ki ba phimshai pila ban call ya kini ki number belabu po jong ka postar te ai ka ba penlong ngi kom kinong yalam ban penlong ya kini ki Excellent Award kalong ba yo i lengba kini Excellent Award hing yo ban ai ka jing ya trailang ban yo ka jing tukan phamat kumjuro ki samla kin jai nang kiu sa prang ki jing pule ki jong ki amar babon ha konsensi jong hi ngam jiyo i kom kini ki Excellent Award ndai tang manta ki alam i ba lusai bolong i president jong ka NPP jong ka ramrai blok brak wai ba mairo dang dan samla ba mairo idang dai samla te ing yashem ya kani ka initiative ya ka bangin panslori ki samla om tang kani ki Excellent Award nai ki cultural program fer bat kumjuro mtang inang plan ba ngin sale ki career counseling ro khang bakin yo jing mantoi ki samla ki badon hakisap ki ba fer tinga khot nga wari phi baro ba phin sung bahaban sheme gani trabu bat phin ya share ha ki palo ki jong phi ki bari na karamrai consensi bat khamtam ye ba phin submit ya ki detail ki jong phi kum ka bat certificate la ka epic ki bal adon epic mo kanang bangi ngin la ban shim list kat nong ngot ki don kanang bangi ngin la ban penong ka por biang ko mangala ong maneda iskatri ban penong ho banai agos ka last week jong agos te ya ka trik ka bat kinang sa ai haden ng baki WhatsApp group ndang la yo ki detail ki jong phi te na galing jungaro ngakwa pan sponsor ya kani ka program nang banai musim yaki samla jong dong thai jong karang rai jungam bro koi last year nagaleng junga lapusang banai awards yaki katto karingot ki samla ba hadin bangayo feedback bag samla kilayo jingmentoy bagayo musim hadin bangile bankut bro miki ngaba kani ka Academic Excellent Award. Tim tas nemru komshimenta ban kwa bat pensitu shu iksamla jong dong thai na galeng junga ngila persang ban penlong biang sakui ka second Excellent Academics Award namta kisamla jong ramrai konsi ro kwe ina galeng junga akarpat ya kisamla jong dong thai ban sim ya kani ka kabuksia ban sumit ya kita ki marksheet jong pi hakini ki president bat secretary juga NPWF blok nang mungkin yo ban yo benta ban yo shim ya kani ka awards ya jingmut ko jonga kumu nong mikmat bat pelong ini program kolong ban pekentiu ya kesap kapong jong samla jong dong tanya om tang ha pulang ha kaliang kapuli ti henry ha kaliang ki bun benta
Nama ngakan mau ba ada angi syat yo ki awards ki samla kinang yo msim syu berpuri kamba. Namang i bam ta haga dong katan juni kapuli kala kiu. Ban kwa ru ba ki wei pat ki samla ki bam ju dan benta haga kampuli ru lamba ke jing yo jong ki wei pat ki samla ya kini ki jawat maki ki yo msim lang. Dia menekan ru ngai i gawe program ka ba ngala sponsor personally ya culture program. Bahkan ni culture program ru ba pelong dekat MPWF Ramrai. Kati bu jongi ngai i ba ki samla ki yo msim chika dei ba ki la ru ba pili ya kasap pong jongi. Te kum kini ki jet program kilong ke badan kamba ka imlang selang jongi. Bahkan tiu ya kasap kopong bat ban airu ya kata platform di samla ban express ya kasap ba ki don. Tidak keleng juga ngekerpat ya kisamla ba pin wan syakmat banai keteng jumpi banyo bentah hak ni awards jung lehot dese ka awards mata kesnyam ni ai ka cash awards bat kemjuru ki certificate dese ki jing yo jumpi kendiat rei kani longkum si bentah banai musim ya pi kisamla na keleng ke jongi ngi pisang pala bat penbah ya kani ka academic excellent awards jongi. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.